Ka school bus ka wan shaw ne? Em, ka wan shaw kumto, khyndai shiteng, kumto, ka wan shaw ïa ngi nangte na stand Myndihati, stand Myndihati te. Ka ap stand Myndihati mynstep. Tang ba. Te na shnong ha Khliehriat phi ïaid ne? Na shnong ruh. Na shnong te ngi ïoh kali kat hangne, ha Lad Sutnga. Tang ba ha Khliehriat hap wan ïaid na kjat. Shaduh Byndihati. Shaduh sha stand Byndihati. Ini da war strike, i war strike kali i ar ïoh i wan sha skul. Naduh nin haduh ne le i ar em ïoh i poi i por ba biang ha klas. Te i shong klas le ar ïoh i shong klas jingïat, to ni da wa ar poi i por ba biang. Te i man skul i tang dei u je. Te i mih da ïung i por ba biang, i por 8:15 minit mih da ïung. Te at hi poi Lad Sutnga jingmut ar chah dei wi le kali. Te hap kap i dei kjat. Te mut kap i dei kjat. Te shim por ruh i at hi poi sha hap kap i da ni da Lad Sutnga haw poi sha stand Myndihati hap kap i dei kjat. Te hate da bom por ruh i da poi khyndai shiteng ruh. Te at hi poi sha skul ni te ar ïoh i shong klas jingïat hap da poi ïam tu 10 baje ruh ïam.